Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Roy Kuparsan Ram Ubade General Secretary Kaseng Hinyau Trap Youth Council Haba Kran Chigilat Pathai Kubor Hedian Balawai ka Jingelang Hamot Pran Halor ka Jingshet Kalaja Uba Shakler Wajri Namau That Raishan Bad Uba Methodist Dekar Namau Shinrut Kibade ki MLA Kaseng HSPDP Banet Ajin Karshan ya Kaseng NPP Bantau ya Kasorkar Sanrap Bathamai Hapo Kajella Uloang bagiti ki Armut Kinong Mikmat ka HSPDP kila led yalap election Haka kerteng juga jat ben rio bat haka kerteng jo ba hoping stone ling doa handai mentah gila shet kala ya jat ben rio barok hawai bat yau pat ba ulo ong ba ki pat ba ka jelahi ki kwa da ka sorkar jong ki seng rio lom kata ka UDP VPP HSPDP PDF kanang ba ka jela kan yo do menteri rang ba khasi handai ban long menteri rang ba do ba prestun ten song ubade semput menteri rang ba ka jela barem kinom hun satya namar ba ude na ka seng NPP Shuk ba Roy loong baka jingkwa jong kusur upat ba kadai bet ba kam kwa satya ba ukondat ki sangma tani kinong ikmat kaseng NPP kenong kom menteri rang ba kajela uba Roy loong baki kentien ki ba prestun ujukran kila shulong kam kai palan bodla penlong kam kai ka jat ben rio hadian bola kren ba kum kinong ikmat ki wan pen biet man pasan snam par ki brio ru ki biet man kasan snam Hendrai na kaliang kaseng HYC kam kwa banda kento Shapang jong u namar ba ude ubrio balarang ba nakajat penrio khasi uba Roy loong baka HYC kam de ka kenhun jo kanu kaseng san perthai hendrai ka de kaseng bhalang ka banjeng bat yale ya ka sorkar ladami kanu ka jing kum kiseng kum kajat penrio kalau menginyo ya ka sorkar ka bayalam de kiseng trairi Jika jingle ka jongki kalau ka jing thok ya ka jai benriu ka jing thok ya ka hak por ba kilet ban yalap election po mo tharashan po mo sundur kilet ka kerting jong ka jai benriu ba ka kerting jong ma ye tang arsau kan tapat dap ka jing yo ka result kila shet ya ka jai benriu kila shet ma ye ti ka pendom yang ni kum kinoi lam jing seng balang ka pendom yo pat ba kani ka jing wan jo ki pat ba mata ka sngi oi pi gimde ki dkhat jong seng balang ki doi pat ba bo shong yo ba wan hat bo wan lagi snong ro ka pen I ba Ngi kum kajat beri ngilang nut ban yo no ya ka regional party led government hajuk kapon ngin yo iba ku khasi unlong chief minister ne kapor ti kata kri kijing mut jong kadika jingelang ta singi bat kamaning bat ru ban pendrem mi kijing lek kini armut ba kajuk por bandawai ki ba kapor kadang don baki hak ban withdraw no to ka support letter Andre ngi yo iba ki beri ki ai kata ka fractured mandate without the TMC and the Congress kini regional parties lele kimla ban form ya government wait ngasuthu ya kata ki rela da fipet pat ni ha po khasian jantia hills ki pat ba ki shania ek regional party ki yo khat khnai seat of course ki don kam ek jing arab chong ki wei pat ki party ya kata ngimla ban len re ka ke la da fipet pat ya ka jingyo ki vote share jong kan election la da fipet ki party ki bomdan bat ke MPP bat ki badon ke NPP finyo iba kamu jong pat ba la ni ka jingkwa jong ki pat ba jong ka jat meri kolong ba ki party ki bom dei ba ke NPP ken yalam yo kom Presiden tu ek ban sai jela kai kum ba kalong menta utu independent bodan haram brajing sha udon ba ki seng rilom ndai namar ba ki HSPDP ki kala manin uman se ban ha ban le no site kat kum ka jing song tho ka jong hi ma u ru kwa ban don la ha regional led party badia katang imla banong nama ka soyong election kadang don le siu nambo la ban kala la da menta kala ban wan life way la da soyong ki job ki regional party kan long no life ar kita ngimla banong mentang ngimla ban predict Zaya ka ba mentah ka jingkwa ka jong igalong ba ka government ka ban taw kan de regional party let reply ba prestun namar kentien jong ba prestun ting gila sulong kam kai palat ula pelong kam kai ka jai benriu la ka ba Ukraine gitu kentien mengiwan penbit malaka sansnem diberi kibit malaka sansnem ti ngingim da dan kam ban pan mau de ru arta ru rong ba am kwa ban keren mau de ru rong ba na ka jai benriu ka jong idak ba burom ing kwa ban ong ba ka hitu presiden itu la ban keren KHYC kam de political ring jong ro ngingi de ka pressure group ka kamram ka jong i ka long ban put pressure ya government tingile ya kata hi mentaro pi ka politics maybe ka pilih anu kom ngintip le se yo ata ka por la dagi jong i ki atliu BJP ro wan lang seni ngintip ya kataro kata kala banja kana banomja ka jingkwa hi ka jong i ka long bau konrat sangma lane na ka NPP kim de wan kum chief minister ngi kwa bani iyo briu la jong bon long chief minister ngintip kumno ki le kini briu ki bangi la jit namar ngi ngim la shu ban ong pi chief minister pi sim kani pi sim katai kamram ka jongi kalong ban pensong thu eki mengidon kam chief minister na ka jat briu na trai ka ta ka jing shisha ba ngi don ka jing empat idon ka jing bom ya so thu apeng jongi let's say in the next 5 years ka wini ki kamram jongi kum ka jat briu kum khat ka jat briu kalong ban penia teli bro khat let's say kata ngat nei ka next step aswa bangi ka government ka ban lead menta kan dei ka
regional front but chief minister unde nak cak macam ni. Communalize the post of a chief minister. Nila keren na do man ya ba ni ong ba ngi don kam a regional led government kata kare bani kong regional led government kumang yo hi kumba kalong menta ka dai UDP VPP HSPDP kabangin yo hi yo bri la jong ban kum chief minister jit ban le rung si NPP so kata kare we ka bani kong kabaar ban pa ni kajing kersan ban le chiki constituency ki jong ki kat kum kajing tip ka jong hi kalong menta ka si don meeting motion road dong meeting ko ma korasya so let's see kira you perhatiin kata kita sampai ke betul hajing sisang ngi ong hakajuk ka buat a regional led government uba prestun kat haduk kan ni khleman budai nak NPP so But he's a Kasi. but he is from the NPP, he's not from the regional party. I told you if you see the vote share, the people have already given their you know what they want. They have already given them. It's not about the mandate. The mandate is in Garo Hills, maybe not in Khasi and Jant Hills. You have the support of the Congress and one independent, so they have the numbers. And we also want that the regional party should lead the government. If you see regional party, of course, a Khasi chief minister. That is our aspiration. That is the aspiration of the New